Kijingjia ki ba jam ta si hakanong ba shalong. Hakaba ki briew ki ba loy ki ba yan halinti hasengkin ki shoh ki bom ki tit kat karang yan kat korali. Kalong ka eke ba pentho bria ya kan ka shnong. Bar ka ba pen smusi. Namal ba ka kedau ya ka jing hiar. Jong ka jing long jongi kum ki briew hakan ka jela. Mdan shu ka jing tip lam. Mdan syu kata ka jing smut ho bangi hapan burom ya ki hok jing iway pi iway jat ben riu. Kapau syai ru bak tu ke jing tiet jing shoh ki da day ki bathau ya ki jat ben riu ki bam day ku mangi. Bak kane ka eka day ka ba pen sngo si hadu kata. Namar ba ni day ben kan mau. Bawat mangi nakani ka sorru nakani ka shnong nakani ka jela. Ngilet cabar pandai buat kam wat jam nakadaw bam don kam don jam shani hana kan ka rally menta kasi ka dai man persya kata ka jing bam yo kam yo jam hanre kan ka jing short ye ki briew ka jing penpur ye ka bi ban isi iway kam dai kata ka solution ne ka ban wan lam ka jing kala ban pen yo kita ki jam ki jam ye ki khon ki ti jongi. Ka isu ke bam don kam don jam ka isu baka yo ka kot kala hiar hadu wo ka jela ka de ka jing shisha bon ki khon ki ti jongi haba ki adap ka jing puleru ki syak keni no ya ka de ka hok ban yo ka kamai jakpo henry ka daw ni de ban wat ya ka daw om ban super khat baki de ki ba na bar ki ba keni no ki kam ki jam jongi keni kam de ka daw tin rai ka de bala bam krun ya ka kharar sanchar hakane ka jella barkane ka jing bam krun om tang na ka bam sam om nang mdei tang ba ki nong mikmat jongi bon sen ki thep kam to e hibriu ki kni no ya ki tu ki bade ban yo hok ya ka kam ka deru ba ki bon ki nong pen shit ki bon ki breu ki bayalam thame ya ki khon samla jongi khanang ba kim nong pet ya ka kata ka daw tan rai sisa ka ba penlong yang ikumne ka ba penlong ba life ho nyo na ka sispa nangi ni de kita ki ba hapok ka BPL ki ba de ki below poverty line ka jing duk kala ban yang ka jing yo jing kot kata ka per capita income ba ki ong ka pareng ka ba dunado ka ni ka jela handre mdan weiru nong mi khmat mdan ki weiru kita ki nong ya lam seng phalang ki ban krani ki ni ki issue ban pet bakan don ka policy khnang ba kan don ka bha ka met ki khon jonga jong pi om tang man ta singi henre de ki post number 1 chupen chong shit ban pet ban wat ki daw ki bam ler mano barok ki ni ki snam ki ba yeng persha kata ka jing sha tu ka phau ka spa jonga jong pi na ka jing tu be anyu ti be anyu do yong ni khram yo show kata ka revenue nang thina mar ka don ka jing chalan do yong bi ai ka tu ka spa kala de ban yarap ingi ban te ki school ki ba khampa ki college ki ba khampa kan khampa kham bnya kata ka jing puli ba kin yo kam yo cham ki khon ki te jongi ka tu ka ju ka pisang ina ban te ki institute ngi la ban te ki lat ai kam ya ai jam hndi manu ba krani kata sakawai ru ni di ban kan ma balada ki long wanja kum kine ki aka pakam don ka shong sup shong san hajela kita ki kam ki jam ki badon ru ki sajalun umnum don banot ban wan chani ban seng kam ki bangila ban yo pada bangi om tang ba om dan kam rehbal ayo ka kam ru ka bon tang ka jing sha pet ben ka jing sha nyan ben bonsin ka tulap ka buduna ka leave myo ba shuti myo ki hok jongi nong tre nong belak syak ni no andre manu bakran kita manu bakran hakapor bakitu ki bayak khun ki DSC ki MPSC ki syak ni no ki kam daka ba sya talk no haka interview la ne ki to ka list kana mi ru ki pen slam ka ai appointment manu bakran kita kini kan kita ki issue Henry ban syo marek klebe ban syo tiet ki breu halenti hasengkin kani ka pen pau ya ka jing hiar dor ka jing tat dor
jong ngi kita kinong song sno ba kapentok bria yang ngi baro ba ya kan ngi mla ban priang da le ru jingpon ki kina samla bang ya kan do ka jing si ba kim yo kam apply le interview ki kwa ban le kam army kam pulit mare to kamadan re kim yo kam bale bakadon ka jing liang kadon baki ki bri ha ka bor ki le tu ki kni no e ka tu ke hok jong ki tu ki bri ban yo hok bon sin ki don ki ba pli ki ba la da ka training Hendri ha ki apply ki on kile wan nam ka experience certificate Nyo na habang pa ju don lat menteri. Mano ba raise ta ka issue. Kini ki bakran he sapang kata ka unemployment. Kinut na man challenge ka government haba ka government kawan lam de ki briew na bar kum kita ki consultant ka sir de ki lak. Hendra ye ki kun jungi ki mla ban ai tang ka kam support tang bakin yo ka experience ru. Kenya kaya crunch pangini ki ka unemployment da ka ba shop badan kam poi she Barka jela jongi kala hiar arsut lai stut ngila poi hakane ka la stang man shurin ko no sti syariat naka daw babun kim jukren ya ki issue ki badon kam ki bakta ya ka bha ka met jonga jampi ki shupen lemwer shupen thame yang iban bud den ki issue ki bampoi se tang syariat mentas ngiru kani ka jengjia ban ong man ya rally ban dawa ya kata ka Sorkar bahkan penbet bahkan penpa ya kata kajing miok kami jam hendai dakan ni karukam kapenpau yu sakawai ru nga kwa ban bu jingkeli gitu kiba organize karali kabam suk man organize rally mano ba sponsor ya kan karali na ipia yo pisa kan ni banya wan lami kipan ni haban tip hato kata kajing duk kawan ban bale Baki nong rep jongi kimla ban di ki mar jongki hakador ko babiang na markidon ki middleman manong kita ki middleman ai ka juba manong kita ki ba yang hakicek gate ki ba tu no e ka spa ka phau jongi kum ka jilla ai ka juba manong kita ki labor contractor ki ba nyon benye ki hok to ki nong train nong bela ki ba pet ba habaki aikam ki khatisa hanai tai commission ka bai ai kam mano kini ai shwa kita ki juba bat pai ba kajilla ngasung khia ro kata nakane ka jingjia namar mangi ngim don porshu bat mangi khamtam kum kilong kme kum kikin thai ngim dei ban sha bangin sha yalam bakla shu shaka badum shaka bakul marjing mut kumno ban solve kini ki issue namar ki issue ki don ka dek shisha kata ka jing bom yo kam yo jam hendrai ning kong ngiri ban pensange ya kane ka ban kenno ki daw ki bom ler bat ban pet shisha baki kita ki daw ki balawan lam yang ngi yang nga ya pi ya kane ka state ha kane ka khap bangi don menta bat tong ni kran ni tai ni wen ni kitu ki jing om da ka basu persang ban keno ikiwe ban le sho ikiwe hatong ini pe hapo jong ka jela jongi hapo jong ka imlang sa lang jongi manu kita ki bakane no iki hok manu kita ki ba yu ro iki hok kini ki briew ka basuk ba ban nyon yu uduk usuk ka basuk ba ban nyon yu rit uria andre yu he u han u bakane si sai ka spa pho Uba desi sya uta uba pet bakam dan kalat bangin ya cakamat ya kita pinut mo ban bu jengkeli pinut mo ban hala ban pertas lah tu kata kan ke jing ya kitu ki balawan ban pun julor lot ki lom ki wa jengi bla ti lot ki spa ki bangidan pinut ban le na pilet salam ban ya kitu Batkan mau ya kani, habadon ka jingkul mar has nong hatau. Habadon kum kani ba hab ya kang nak kidukan hab ya lum nak ka jing de hamadan. Mano badu nong, mangi. Kakta ya no, kakta ya nga ya pi. Markata sa sisien nga karpat. Babangi
kam tam kum ki riu kan thai ladang i kwa shisha ban ya dai te ki hok jong ki khon ki ti jong i kam tam ki khon ki ti ki bam ran kam ran jam to ngin ya bread ngin ya weng shwai kata ka jing isi iki wei kata ka jing persyang ban pen ya pat ya pra to ngin ya pet ya ka isu ka badai shisha ka isu patong ngin ya don kata ka jing slur ban takle ya kata ka isu om da ka basu lek lebe da ka an bat halor ko hok ka jing shisha kumta ngila shisha ban wan lam ya ka jing tala ban ngila shisha ban ong bang yeng na ban ta ki khon ki ti jongi ladang im le kumta ladang i chupen thame ya ki de mangi ba shat ba shukor ya ki